Ha ka 13 tarik u Ïaïong 2024, ka Sub District Mawksyiem kaba hap ha Pari Sohra ka la shim ïa kane ka sienjam ban pynlong ïa ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta ka ri India ba ïeit jong ngi, khamtam eh ïa ka jylla ka jong ngi, ha kaba ka ri kan sa jied ïa ki MP sha ka Lok Sabha ha ka election kaban sa long ha ka 19 tarik u Ïaïong 2024. Ka jingthmu jong ka Sub District Mawksyiem ha kaba pynlong ïa kane ka jingduwai ka long hi ban ïoh ïa ki nongïalam jong ka ri kiba tip briew, kiba tip Blei, kiba don ka jingkitkhlieh bad khlem da leh shiliang khmat ïano ïano, bad ba U Blei ruh un jied ïa ki nongïalam kiba shemphang bad kiba stad na ka bynta ban pynïaid ïa ka ri hi baroh kawei. Ba U Blei un ktah ïa ki paidbah jong ka ri ba kumno ban kin sngewthuh ban jied ne ban ai ïa ka shibut ka jong ki na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti. Ba ynda haba ïoh ïa ki nongïalam kiba stad bad kiba shemphang bad kiba tieng burom ïa U Blei, khlem pep ka ri India kan don hapdeng ka jingshongsuk shongsaiñ bad kumjuh ruh ka jingkiew shaphrang ha ka ïoh ka kot. Bad ïa kane ka jingduwai la pynlong ha Saint Peter and Paul Mawksyiem ha ka por 6 baje janmiet, ha kaba i Reverend Father Stephen Kharbani SDB, Parish Priest jong ka Sohra Parish, i la don ryngkat, bad kumjuh ruh i Sister Rydia na Mawksyiem Convent, bad ryngkat u Head Catechist jong ka Sub District Mawksyiem, Babu Donbor L Nonglait, bad kumjuh ruh ki dkhot EC member jong ka Sub District, bad katto katne ki paid U Blei jong ka Sub District ki la poi lang sha kane ka jingduwai. La pynïaid ïa ka jingduwai da ka kynhun prayer group jong ka Sub District Mawksyiem ha ka jingïalam i Babu John Q Swet iba long kum u President, bad kumjuh ruh i Babu Boystar Nongbri iba long kum u Secretary jong ka prayer group Sub District Mawksyiem. When I'm lost and all alone, help me, Lord, to find your way. Help me, Lord, to find your way. People knocking at my door. People knocking at your door. Strangers seeking love and care. Ka Pawar lynnong ba 28, dkhot ba 2. Haba ka ri ka mih jingkulmar, ki mih bun ki nongsynshar. Hynrei haba don kiba shemphang bad kiba tip, ka jingskhem jong ka kan eh skhem. Kitab Pawar lynnong ba 5, dkhot 9 haduh 14 ka ong, ka don ka jingmaham ïa ngi, ïoh ngi bakla ban jied ïa ki nongïalam. Ngi duwai mynta ka sngi kaba la khot nongwer ïa ngi da ka Sub District ka jong ngi. Ha khmat jong U Jisu, dei tang U Jisu ba lah ban pynshai ïa ngi. Ngi la ïohsngew ba pule mynne, U Blei u ong, nga buh ha khmat jong phi ïa ka jingim bad ka jingïap, rai noh mynta ka sngi. Bad ka dei ka jingrai jong phi ka dei na ka bynta ki khun ki ksiew ka jong phi ha shai ka sngi. Ko hynmen ko para, ngi don ha kane ka ri synshar paidbah, ha kaba kata ka shi vote ka jong ngi ka long kaba don bor, kaba khlaiñ bor haduh katta katta. Ngim ju pyrkhat mynno mynno ba ngi leh ban thep ïa ka vote ka jong ngi. Ka dei ka kam kaba khuid, ka dei ka kam kaba kyntang. Bunsien ma ngi ngi shah khie berong, ngi shah kit noh ha ki eriong jong ki jingpynthaba jong kane ka pyrthei, jingpynbieit jong kane ka pyrthei. Da kiei kiei kiba neh tang shipor, da kiei kiei ïa U Blei. Bad ïa u David ruh da jied ïa U Blei. Ko hynmen ko para, teng teng lehse ka jingim jong ngi ngi bakla ban jied. Wat teng teng ha ki seng samla, seng rangbah, seng khynnah, seng, teng teng ngi shu jied tang ba lait na ka met la jong. Ngi shu jied, ngi jied, ngi kmen, ngi thap kti. Teng teng kita ki nongïalam ba ngi jied kim lah ban trei. Namar ba ngim shym la pam ïa U Blei, ba ong ka ktien jong U Blei. Ngi pule kitab Pawar, pyndonkam biang. Haba ka ri ka mih jingkulmar, ki mih bun ki nongsynshar. Hynrei haba don kiba shemphang bad kiba tip, ka jingskhem jong ka ka eh skhem. Kitab Pawar lynnong ba 29, dkhot ba 4 ka ong kumne: Da ka jingleh hok u syiem u pynkhlaiñ ïa ka ri, hynrei uba la lut khron u pyntrei ïa ka. Ngi puson ïa ki ktien na ka ktien jong U Blei. Da kaba ngi dang pynkhreh na ka bynta ban ïa jied ïa kita ki siem, ïa kita ki nongïalam jong ngi. To ngin aiti ha U Jisu ba long u Syiem jong ki syiem, ba long u Trai jong ki trai, ba long u Kynrad jong ki kynrad baroh. Ngin aiti ha u ba ma u un lam lynti ïa ngi iwei pa iwei, un lam lynti ïa ka ri jong ngi, un lam lynti ïa ka jaitbynriew jong ngi, un lam lynti ïa ka ri India jong ngi. Ba ma u u long u Syiem. Baroh ki syiem jong ka pyrthei kin dem ha khmat jong u. Ngin ïa rwai kane ka jingrwai, Jisu, ngi mane me. Me marwei me long Syiem. Me sah hapdeng jong ngi Trai. Ngi kyntu nam bad burom. Jisu, ngi mane ïa me. Me marwei me long Syiem. Me marwei me long Syiem. Me ïai sah hapdeng jong ngi Trai. Me ïai sah hapdeng jong ngi Trai. Ngi kyntu nam bad burom. Ngi kyntu nam bad burom. Katba ngi dem mane ïa me. Katba Emmanuel, Emmanuel. Ïaroh ïa ka Jisu. Ïaroh ïa ka Jisu. Ïaroh ïa ka Jisu. To ngin dem ngin ïa mane. Ngan pynkynmaw ïa phi na ka kitab ba ar Jingthoh Kynmaw, lynnong ba 7, dkhot ba 14, ba ong kumne. Hynrei lada ki briew jong nga kiba don ïa ka kyrteng jong nga ki pynrit ïa lade, ki duwai, bad ki wad ïa ka khmat jong nga, bad ki ïehnoh artat ïa ki lynti bymman, hangta ngan shah shkor ïa ki na bneng. Ngan map ïa ki pop jong ki bad ngan pynim biang ïa ka ri jong ki. Kyrpang te ïa ka jingthmu ba ka balang, ba ka sub district ka baroh kawei ka wanrah mynta ka sngi ha khmat jong U Blei jong ngi, ha khmat jong U Kynrad jong ngi, ha khmat jong U Syiem jong ngi, U Syiem uba im, U Blei uba im, un ktah ïa ka ri ka jong ngi, un ktah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, un ktah ïa ki nongïalam, un ktah ïa ki paidbah jong ka ri India baroh kawei. Lada ki kam phylla jong u, un pynkylla ïa kiei kiei baroh kiba u longshuh u don ba u thmu ban pynjot ïa ngi. Ai ki kam phylla jong U Blei. Ai une U Blei uba im, une U Blei ba lah lut ïa kiei kiei baroh, U Syiem jong ki syiem. Un lam lynti ïa kane ka ri ka jong ngi. To ngin ïa pyrshang jar jar. Ngin duwai la ka jong ka mynsiem, ngin duwai la ka jong ka dohnud, ngin pan bor na U Blei ba katei ka sngi ka 19 tarik, kitei ki sngi baroh kiba ka jingjied ïa ki nongïalam ha ka ri ka jong ngi, ha ki jylla bapher bapher. Une U Blei un ktah, une U Syiem jong ngi un ktah ïa ki paidbynriew baroh. Dem ban mane na u Trai jong ngi Jisu Khrist, bad ba ngin pan ïa ka jingkyrkhu ka jingkyrdoh na u na ka bynta ka 19 tarik kaba sa wan, ha ka kum ka ri India baroh kawei ngin sa jied ïa ki nongïalam bad ki nongmihkhmat ban trei na ka bynta ka bit ka biang jong ngi iwei pa iwei. To ban ïohsngew na ka ktien ka jong U Blei, ka kitab jong u Hosea, ba ngi donkam ban duwai sa ban jied ïa kine ki nongïalam. Bad lyngba ka jingduwai ka jong ngi U Blei un sa sei ïa kita ki briew kiba tieng burom ïa ka kyrteng kaba khuid bad kaba jang ka jong u, ba lyngba ki jingduwai ki jong ngi U Blei u sa sei kita ki nongïalam kiba dap da ka jingïeit kum ma u hi na ka bynta ki paid jong kane ka ri India jong ngi baroh kawei. Te ha kane ka por ai khublei kyrpang na ka bynta i Phadar Rangbah iba la wan khrang khrang ha kane ka janmiet ban rah ïa kane ka sakramen ha kane ka duwan ka dupat kaba ngi ïoh ban dem ban mane, kaba dei U Jisu hi ba ha khmat jong u ngi la pynpaw ki jingduwai, ki jingkyrpad ki jong ngi na ka bynta ka jingdonkam jong ngi. Ai khublei kyrpang na ka bynta i Sister Lydia iba la don kat bad ngi bad dei lyngba jong i ngi la ïoh ban buh ïa ka sakramen haduh kane kaba ngi lah ban pynkut ïa ka jingduwai ka jong ngi. Te ai khublei na ka bynta ka prayer group jong ka sub district jong ngi hapoh ka jingïalam Babu John, Bah Boystar Nongbri, i Lahun bad i Bah Hep iba ïarap ïa ngi ban kem. Bad lyngba ka jingdon jong i baroh sawdong ngi ïohsngew, ngi sngew ka dong kaba shongkum kaba shong Blei ha kane ka janmiet. Ai khublei na ka bynta jong phi ki parabangeit baroh kiba na shong baroh san tylli kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingkhot jong ka sub district Mawkisiem ban duwai kyrpang ha kane ka janmiet.